Ubak Peter Shalam uwe ni ki kartong klemseng lana independent banyak kun ni ki election MP Lok Sabha na Shillong parliamentary seat ulakan tui ki paiba bakin jit ban ailat di u banokum UMP kenapa un site na kamta ke jing e jong jai ban rew hapo parliament. Ubak Peter Shalam habai keren berumau por ka yingsa jong u kabaran halaikor nong daneng tak bapan jing kersyan na ki paiba ulakan tui ki paiba bakim dei bandi kabut jengki lane kabut jengki kam dei bancak thitno namar kalong kumba ki di ka pateng manwan. Ubak Peter ulo ongru balada ki paiba ikilangop ka jing sya penbej lengbar ka pisa uno kertong uba job un omla ashu ban ai ka jing syakri ka bakuj basuba namar bakila de bentit bar ki paj baru kin omla ashu ban le ai lani kran ai hari satang ki jing babe kimat ki ba uba Peter Shalam unya kran apo parliament lada ki paj ba ki JDU kum UMP ki kentup nadu ka jindawa pentrika me ka ILP ka jing penrong ka tin khasi apo ka kernit ka bapra ka jing pen put hapne ka Meghalaya bar Asam banwan ra ka roi ka par bandawa pentrika mi ki polisi ti mau ti syap katkum ka jukstat science ka bamenta nolor ki we kimat. Uba Peter Shalam uba de unoya saj ain ulada metep kerteng ru ilade ha returning officer office jo DC is Khasi Hills mena ka arpo arterik leber ajara posau budget ka syap jo maulanai naka benta bane khonik election MP kaban salong ha ka khat khandai tarik ayong arjara posau to ko le jibon fi ba pi la pla ya ka por ka jok fi ban ya don khat ban nga ha ka ni ka jan me nam benta jong ni ka election chakalok sabha arjara posau ngar de kerteng jong ade ba Peter Shalam badai kon jong liet si mau tho ban i liet Elizabeth Shalam ti nga kong kertong simet nga benpau lembah kilat patai khobor ba nganya airang ha ni syaga Lok Sabha jong arjar rusau but kajungtu kejonga komo candidates ubanya airang agane kalong man pen kenau ya kajai benre ko jungi ba kaladai ke por ba nyimdai syu bandang ya keno kti iwei bat ngadai ban introspect ya ki egi jinduna ki bangi lamat hakini ka jela ka jungi hakini ki san po artali ki senam igimat ki banggong hi ki ba ni ki candidate senilai i hakilat patai kebor ba baru ki candidate ki keren ni ki jo ki issue ka ba long kom baningkong ka inline pamit ka jing penrogno ya ka ktien khasi ha ka khnet ka bapra yo ka Constitution of India ka jing kwa ban wanda no dagata ka mining policy ka batmai ban pentrikam hakaba anti igmar po khando da kita ki juk start science ki sekita ki than ki balong ki coal bed area da jangka hill na West Khasi Hills ting i hadu kini ki sniru mat nang ira syak job kini ki benta mat ika sarkar India kaman hi mat ban ai gini ki jingdawa ki jongka state ki jongi na ka por lemba ki nam mikmat jongi pi ka jing sisang i ba ka jela ka jongi kedai kejela kebasyong sinong kejela daki beliau ki beduk kat ba kejela kedai kejela ke barius pak hagaba labun tang ni ki beduk bar ladun labun ni ki beduk pat keni ke jingduk hadian san po asli ki senam bangila yo ban senja dalai le balai ke wan jagam keni ke jingduk kata kum bagi pau hagane kilat patai ke bor ke bapun pau ba ngejela ke jungi ke layang ngau lan jong ke jingduk ke bong hadin jong ke Jharkhand bat ke Bihar kalong ke basosi ke thang nadu kata mantip ba ke wei ni ke jela ke barius ba ai ke mar pok ndo ke badan ki beriu ke start ba ke sempang ndai bat ke badan ke wei ni ke jela ke badan hapo ke jingpet jikmi jong ke sarkar India nani ke kari ke bakrau jong ke pertai ha ka kio stat ha ke kayo ka kat bat kari India mentah ka di kari ke berispa bat ke bakloi ke bayang ha ka position ke basan ha ka pertai bro ko we kum ka kari ke kio stat ha ke economy de ke we bat ke jela ka badan apa kari India ka di ke beduk mentah ke pau ha ka mat ke pertai tang lailak prap kundai jar ki beliau ki belat im nang ulan jo ke jingduk hakini ki kendai senam ki bala lek kat kom ki records bala yo le ba ki lat patai ko
kat ba arf sam lak ki brio kedang imau lan jidok to perkat mapi ni bu ya ke jela ha ka positions ka balong iduk jingker mana do kata manangi sakmat kumno ka peteng ke jemi kandangnya full kandangnya kun ya kan ni ka jingdok kat bangi i pat ba ki menteri sarkar ki angnot ban yo ya kata ka jela ka ba $10 billion economy haus nem arjar fuat wano ban pentulun ya kan ni ka economy ka ba $10 billion dai kita ki workforce ki ong kita ki lover ki nong tray bela pat ki casual ki nong tray ki berit ki ban pentulun ya ka saka jong ka yo ka kat ba habakut ki ni ki brio ki betrot ki nom yo ban kai usok jong kata ka $10 billion re ka cingkli kami ato kom ki brio ki berana ka ba ki joyo INM ka jingada ya kini ki brio ki betray ki kam ki bakia ba kum ke bahati ki infrastructures ki building ki bridge ki roads ha ki barap ki ba video ka ki betray ban pentiu ya ki yo kan ki bedi ki jinde ha ki yo ki hat ting tang kam ka basa ki dia man kentiu ya kan ki economy ya ki yo kan rei om dan pat kata ka security ka jingim ko jingki kani ka long ka ba sokya hadu kata haman lagi election kapisa ka de ka way kapadan kam hadu kata pat krem kapisa ru om lahi ban pentulun ni kikam election no candidate what election commission kasya ban penlut within a limits ya kata ke election expenses henry pat kamdai bat banya sebar jong upot hadu ba an pendan kam da kata ki ba ongsnan kata ka money power la make a muscles power ha ka election ka long ka ba ije clear ba ka bi segment hadu kata ba ya ki long tabot ba e jongi ki ba trot ka bor ban an pendan kam ya ki ba pli da ka ba thiet ya ka bot ka jongi kalau ka segment bar ka baca clear bar ka note banong ka de ka dirty politics yung candidates ki bata penong kam na kapisa haki por election laki nugi election ngada kuntujur baki pisa kam de ban kanjat sabar yung upot hadok ban thiet ya kinong tembot nga kumwe ni ki candidates uba ayang agani ka lempong election ngada kentu kinong tap votes kumba ka election commission shwa ba kanwan kani election kalalek man ai ki awareness program fair siki jaka kinong la tho haki poster la bari la perta di kitembang pensawa ba in pensai kinong tap vote ba ka vote ba koridor jongki kam dei ban long kamar banyadi yathit ting da kerma pekerpat jur ba yo ki nang thabot ba e jong kabri nyo trap so ba kan dei ka ksir ka bokodor kan dei ka wei na ka bor ka bakrau ka jong pi ka bala pengkup da ka riti sinchar jong dari India ha ba ka election ga wan sisin sansnan ka dei ka ta ka ikhtiar ka jong pi ba pin penong kam hok ya ka ha ba pi penong kam hok ya ka mot pi yo ki nong sinchar ki ba hok ki ba khot bat ba om dei ban die ka bot ki jong pi la pi die ka bot ki jong pi om ba pi die ya pi de pi die ka peteng jong pi ki ko ni ki ti bat haba uta ubrio ba jok da ka ba thet ram ya ka bot ki jong pi un nom la sho ban ai ya ka jing sakri ka ba khoi ka ba suba na mar ula de thet ram ya ka bot ki jong pi de pim ban hok shu ban plan ai ban ka do ya ka jing tuna jong no kman ubla jok damba da ka bot jong ka jing thet ya pisa habi day baka election kakam election kam day kakam kapasok you know marka day kakam kabakya marka dando ka jingkentu kabawan na shalandat ya no candidates ubalong kumanga ubam dan background ay haka politics lani nakalyang kayeng kasam nakayo kakat lani nakano ka benta hindi ka dan ka jingkentu ka bajur man pen kan mau ya ka jat ben rew na mangalong uway na ki dekat yung kisan ng puli ya ki snam gi balalek no hakaba nila ya ka jat ben rew kata but
ban irawan pat le ban rung sigi politics da bang ie ka politics ini ie choi ki jaj ben rio ni i ba jaj ben rio kala sakta jur kini ki snam ki post nam ki bala lai ado kini ki singi la shu ban shu tho khana tang ha ki ying ki baja ying yap rio ha ki dukan sha ba ki we ki jaka ban shu tho khana bangala shim ni kani ka senjam bang dai ban pen pau fung chik pertai ka jing sngo jonga ba ying dai pan lakum nu kum nu ngan pin kemau ki jaj ben rio lamba kani election arja rusau in the do show ba on election commission kan wanda ikan notification ya ka election saka lok sabha di kala sedang menaik sebuah kilat thai kubor ban announce la kajong ka candidates kumwe ni kertong simet banyak airang kram dapan ne persang ban pan tiket na kinyo ki seng san pertai di hadin nentu tang mar sisin sitio lembag social media ki baklang bagi bestet aduh kata-kata kini kisni mayo sengo gidon ki phone gidon ki bala kli ki bayeng masam kumno punya aireng kini collection don ki ba ong toya iskaman don ki ba ong kumno pinut ban sim kat kini senjam ka ba ka jingkin tu ka ba hado kat no pinut ban sim kini senjam ka kam ka pakya ba ki person ki ba datang kita ki ong ki political heavyweights ki bawan ki lempong kat ke MP rei ngai ding tang uwei uba petau sia ya ka jingtrot re kadai ka jingkin tu ka national net ka bang dai bangan sim ya ka jingslur ya ka ni ka kinti ka bamenta klam de le ran but klam da so ya ka ta ka jingkren ba ka jingkin tho jong di babon balang ya ka tarik ban file nominations la yo jingtip ba astang na do au arfo tarik umach hadir nang ta arfuai arfuar bat arfun rio arfunyo ko bakut tinggal lele ban pinsat ikikot keslakat pala ban benbiang ban ngalayo ban tap hak arfu artrik ma faisi bat ka apdiam ya ka notification nga bat kila bo pa ya ka diet ban lai ka scrutiny how arfu artrik banai balai hak khat we beji step hi ka sharp ngala jet da kata ka kiom ka free sambal ki bagila ana di office election office ngajet ya maulnai ti andala file kini mention pot dia ila pha na kalian jong ki returning officer ki jet lightly sa artli hadian jong maulnai kata mod ma la dan ka clash ba mila ban op no de ki wei pot dia tengala bu sada de tos light but ka wei pada dakani ka dorvin ni ki ong vernacular habjet kita nang tanga jet ngong hido maulnai kadai menong da don ka clash man yo hido maulnai apakut jangan ni kejengya kendo pat kilat patai kubor ke na da kerpat Georgia ki khon ke bri nyo trap ki ba kentop lai phande tli constituency but nyo tli ki district ki badan kamba sau phau tli tam ki block le se la ban tam nang ta but yaki ba la kenjo khat thas nam cheneng na da philangnya igino candidates nada pilatnya igino ki political party ki bawan nya phi ka por nada pilat thaj ban i gi ju ngada karpat ya phi ba pidai ban sim ya kani kala ba hok ban jangau lan jong thep bot akasni khat kana tarik ujong yong na du nyo baji hadu dakot ka thep bot penengam ya ka hok ka jong phi bangada pan ya ka jingkersan ka ba khuat ka smur ka jing perkhat jong phi abang adon ka jing perkhat lem kum perkhat ma phi to ba ai ba kan ka jing perkhat ka jonga kan de ka jing perkhat ka jong phi to penakam hok ika bot jong phi shon ya ka sharp ha persya ka kerten jonga ba pitar salam wat la da sambal ngam phanong ka ba clear menta namang ka jet isombal jong mau nai bat ki lese la ka don ka clash ala ban yo pada ki wei sambal de kemal ka kerten jonga ko ba pitar salam wei ni ki kertang simet ban ai dang ha ni ka kinti jo election lak sabha 8000 arsaw kublai sibon